Phi lah ban ïa leh ïa luh ruh hangne long hi shondur. Set kai di shuki tham tham tham. Ni di jingdih Valentine. Yep, ka long mno da. Dang bang rah noh ïa nga pala. Ki siang pliang da u kubi. Ba phi lah ban bam lang katba phi mon. Oi, oh, nice, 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 nice. Thank you. Tudi, oh, kumta. Ta, ta, thank you. Khublei shibun. Ish. Ade. Hai, like that. Oh, ha, nga ïa buh phi ha ka jaiñ. Khublei. Lehkai da katu ka jinglehkai kali ne, phi kwah ban lehkai da kane ne, phi lah ban ïaleh shi samla ruh long, phi kwah ban leh shi ïing shi sem shi paralok ruh long. Sap da, long kumba dang shet, sap. Ki khot ki kitu ki ASMR, ASMR. Kane ka jingbam ba pynkhreh khnang tang namar couples te. Lada phi dang single nga la jaw miat noh mynne. Lada phi dang single te sa ka leh. Ma kane ka jingpynkhreh kyrpang, kane ka restaurant ba dang pynkhreh kyrpang na bynta jong ki shi mynsiem ki jong ngi kiba bun bha kiba don ïa ki samla ki lok ki jor ki, ym dei ki lok ki jor, asin ki men kmie ki men kpa, ki men kmie ki men kpa kiba don shi, oh, di, oh, so nice, so nice, bro. Oh, di, ring, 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 yes, yes, yes. Yeah, tap, tap, tap. Oh, di. U, ni, tacos. Nu enu tu. Ni te ngam kwah shuh ban leit sha ïing, bro. Kwah leit ïing shuh. Bala na kwah leit ïing. Oh, ni, look at that. Ni. Te kine baroh kine kiba la pynkhreh khnang na bynta jong ka Valentine's Day ne Valentine's Week lehse lah ban ong. Naduh mynta sngi, naduh mynta kane ka dei ka 6 tarik kaba ngi ring ïa ka video. 6, 7 haduh 14 tarik kan don kane ka dei ka Valentine's special. Bad ka don kane ka special menu ruh na bynta jong phi iwei pa iwei kiba don hangne. Kiba peit ïa kane ka video, bad kine dei special menu kiba ki buh na bynta ka Valentine's. Bun bha ka bro phi ne. Te sa shu post hi bad sa shu screenshot kat kaba phi sngewkwah. Te bad nangta ka dei ka jingpynkhreh na bynta jong ki lobar ki jong ngi. Mano mano kiba la don hapdeng ka jingïeit kaba kim sngewthuh shuh ïa ka jingïeit ka jong ki, kiba la dik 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 mano mano, kane ka dei na bynta jong phi. Te this is what you can have. Lada phi wan hangne phi lah ban ïa phone ruh bad i ba ïeit jong phi, phi lah ban ïa leh ïa luh ruh hangne long hi shondur photo booth ba best ba la pynkhreh khnang na bynta jong phi kane ka Valentine's Day. Bad kaba best tam ka dei kaba phi lah ban ïalehkai game ruh hangne. Bro, phi kwah ïalehkai game? Khie pyni ïalehkai game kumno khie bala. Pyni. Phi ruh shu lam nang boyfriend jong phi ne wan ïalehkai lang ne sa. Te phi lah ban ïalehkai ne thum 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 ne ïalehkai ne. Thiang thiang odi. Oh, nga nang dun siat. He? Siat siat kai di shuki tham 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 tham. Data kumno ngan ïa shakhmat ngam tip. Oni oni. Oh, li la ïap. La ïap. La leh. To la ïap noh te, ki don ruh hangne phi kine ki dei ki jaka lehkai ki PC bad kiwei kiwei phi lah ban lehkai kane leh ka dei ka screen kaba lah ban plied. Phi lah ban khem, phi lah ban plied katkum ka mon kane. Ko jan kdiah man mynta. Te tu phi lah ban lehkai tu. Mynta phi lah ban lehkai game ni ruh. Oh, phi triem nu lehkai? Phi triem nu ban lehkai? Eh, di. Phi la jop ne em? Phi la jop teng ne em? Dang leh? Oh, di. Nice. To. Te kwah lehkai ruh, phi lah ban lehkai tu, kwah lehkai da katu ka jinglehkai kali ne, phi kwah ban lehkai da kane ne, phi lah ban ïaleh shi samla ruh long, phi kwah ban leh shi ïing shi sem shi paralok ruh long. Te bad kane ka dei ka Valentine's vibe kaba ki ai hangne. Bad kane dei ka jaka hangne kaba itynnad, kane kaba heh bha hangne phi lah ban wan. And the best part is phi lah ban ïohi ban peit ruh shabar ruh. Lada dei mynsngi da kawei ruh ka view. Lada dei janmiet kumne mynmiet da kawei ruh ka view. Kine kim pat ïahun kine ban ïa ring video peit. Sak. Te mynta ngin ïa mes noh, ngin ïa bam noh, ngin ïa mad noh ka long kumno. Shong seh shong. Te ngan pyni ïa phi mynta kata ka jingbam Valentine's ka long kumno. Ngan pyni ïa phi mynta mo. Bad kata ka jingbam Valentine's ka long kumne kein paralok. Uff, this is, to ngin ïa mad shuwa ïa kine ki jingdih. Kine ki jingdih Valentine. Ngan pynmad shuwa ma nga ïa phi, khnang ba phin da wan shane phim donkam shuh ban jied da kawei pat. Dohnud. Dohnud ba jew. So jew. Ni si so nyam ta fry. Ni, it's so nice. Everything is lop lop. It's don su tiew kulap hangne. Oh, di ïoh dep bro. Tip shuh ni te. Ni di carrot. Ai, ki love. Ai, ka jingnang, ai, ka jingnang. Ai, ka jingnang. To. Mad shuwa ni. Shu ong hapoh comment ba kut kam duwai. Nga la duh ha. Nga la duh mynta ki la ïohi ruh nga la leh kumto. Ka long duh. Honest review. Masen mut dih nga long nga sngewkmen kaba ka sma dawai. Tang ban hynrei sa kawei ka juice ha. Te hynrei ngan da la dih ka long thiang. Da la nguid shapoh ka bang mluh. Ka bang mluh ka thiang. Ka sma energy drink kumno re. Tang ba ka long ka pher ba. Ba la im dap re tang ine khlad em. Ai duni buei pini buei ba peit. Oh, ba sdung ba. Oh, ladies and gentlemen, introduce phi Kong Bala. Ine ban sa mih beit mynta man ka por, iwei na ki guest ka jong ngi ban mih beit ki video jong ngi. Te ai kawei comment kaba hit na bynta jong Kong Bala. Pher ha ta ne. Pher ba. So yum. Yum, ka long mluh da. Ka dei. Tong phi guess phi ka dei kaei? Ni ngam tip shira. Ka long strawberry. Strawberry ta? Tip ra. Te ngam tip ra nga ruh, nga shu dih la ka dih beit. Phi ïohi kham sizzle shuh la ïoh lut. Bam noh. Nga la da pyni ne mynne. Oh, ni. Bro. To shim. To i mat sibala ngi la dep mat sibala i sngew kumno kane. Mat. Phi song ïa utu ba heh katu katu. Okay. Ka long sma Hajmola, ka long bang mluh, ka long. Wei, ne, so ïa ne. Don strawberry crush, lime juice topped with Sting. Come on, Mama Bobs. Oh, show skill Mama Bob ka rukom khat shaw peit sak. Oh, di. Une ngam tip dei jingbam ïa une. Kane mat ka uta u. Ne dei jingbam Valentine. Ki dei ki taste ba ki ayam. Ïa leh te ïa ai tu ko. Ka long kumba. It's like. Okay, okay kane. Ta ïa ne mesti ba. Price reasonable, right? Price reasonable. Bro, mat he. Ani, mat nga ni. The best decision ma sdang duni mar ka ngam pat. Mat ki dei ka sa kill ka taste. Phi kwah ban bam ïa utu ne, une ne. Dei dih sa to kum sa. Ban kham pynkhuid ka taste ne. Sa bam. Man, this is. Ngani, ni ba shu ïaroh ba ong ba shu pynroh ma. Ngani, this is, I've never tasted this, ngam pat ju bam no mano ruh. Ong bam Valentine, i lok nga ïa sha ïing. Katba mon. Katba mon. Pyrkhat, pyrkhat. Sngewbha noh. Is it worthy? Oh, yeah. Oh, yeah. This is good now. This is good. This is actually really good. Oh, bit na. Long lam jong ruh bit na. Oh, yeah. Pan shu lang ni. क्या है वो से? क्या, chicken क्या? Chicken quesadilla. One more. This is really good, man. This is the best that I've had in my life, man. Prawn ni ngam ju bam prawn de, mat kai long no. An mat beit, ñiam tang subscriber jong ngi. Mat beit. Bro. Okay. Oh, uni ruh dei ban khleh, uni la try ne mo ne tip. Khleh duh ju chutney beit baroh khoit ki jingbam. Mat. Bam, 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 bam. So, is it the vadika sauce ne? No. Mynne kham khleh wa. Mat, mat, mat. First time ngan taste something em ba da long. Oh, ni. Ha, nga sngew ba kita ki taste buds baroh khoit em ki long. They've come alive. Ha? Jere, odi. Da ka thalang ne le, kubi. No. Uni ba siang ne. Ki siang pliang da u kubi. Ba phi lah ban bam lang katba phi mon. Ba dei ba sngewthngan. U snep sohkhiar ki leh da. Snep sohkhiar. Nice. Oh. Ai, bani ka expression jong i Bala. Be honest, no? Be honest. Don't be fooled by my expression. Cheese day. I'm not a fan of cheese. Okay, 1% na nish. Ah. Tan, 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 tan. Bang re Bala. Dem bang re ano nga Bala. Long no. Not that bad. 8 out of 10. 8 out of 10. Nga te nga la ai 20 out of 10. La da phim lah ai ne nga kan. Ïa nga te, it's just the, you. Cheese. Cheese. Namar phim dei i cheese fan. Yeah. Otherwise, it's ka long tangy. Trim, trim ni khynnah. Ka dei khun jong ei. Ni ka trim ha ni le ban judge. Kane ka dei hapoh Glitch Cafe, nga klet ban ïathuh noh mynne hot. Kane ka Glitch Cafe ka dei ka lynti ban leit shapoh Madarting. Wad beit hapoh Google, to Glitch Cafe nga sa pin da ka location hangne sa ba phin suk ïa phi. Kumba ka jaka phi beit ne. Te ka rud surok, rud surok de. Ka highway ban kiew sha Madarting, kane ba leit sha Nongthymmai. Sa rung pat shane shapoh parking ruh ka heh bha. Nangta phi lah ban rung pat shane. Kane dei ka hangne ngi don. Rung kumto tu nadien ba wan hangne. Phi lah ban leh ka game. Wan bam. Anything at all. Kane dei ka jaka. Tip top. See you in the next video. Enjoy sha ka bam. Pan shuh ma.